Baroh shi katta ngi mon hangne. Ngim kwah ban ïatukulor, phi la ïa don la ka jong ka seng, phi la ïa kyntu. Hynrei mynta namar ba ngi i ba ka jingleh jong ka sorkar ka long palat, ma wat dei ba ïaid tyrwa ruh ki khang. Te ngi wan ïa kita mynta. Ha? Delhi Municipal? Halor nongrim phi khang ïa kine? Ha? Oh, you are not a Khasi. I mean, on what ground that you are asking these people not to carry on? You show me the hawker. They are not the hawkers. They are just selling. Why? What is Te nga kwah tip halor kano ka nongrim ba phi beh ïa kine kiba tyrwa sha, tyrwa soh, haba ki shu ïaid, ki khlem shong. Ap sha, ap sha, ap sha, ap sha, ap sha. Ap sha, ap sha, ap sha. Long rangbah, wat ju leh khlem. Sngap sha. Long rangbah, long rangbah, long khlem. Sngap. Sngap. Rangbah briew wan ïa kum pynthei. Em, kine ki khlem shong, ki khlem occupy any space, ki shu ïa running. Te ka don em ka jingthoh kaba shai ba even running? Even running ruh. Ka don em ka jingthoh? Ka don ka jingthoh. Ka don, ka don ka scheme. Ai, ne ka ïoh ka notification. Te ka mut ki briew ba ïaid ne ym shah shuh ïano ïano ruh. Ba ïaid, ïa ka ba ïaid ki ong te ba. Em, kine ki ïaid, te ïaid. Ïaid, ïaid. Ki dei, namar ba ka don ka issue, namar ngi la ïa ki vendor. Oh, ïa kito kiba shong ngi sngewthuh. Oh, ngi sngewthuh. Kine ki ïaid ki tyrwa te, ki tyrwa. Ha ka TDC ngim pat ïakren halor ki mobile vendors, ngim pat ïakren halor ki seasonal vendors. This is just unilateral. Phi, nga ong ïa phi ne, I'm here to ask you, please stop. Stop. Em, ngin shah, ngin shah. Ngim shah. Otherwise, we are going to gherao ïa ka municipal office. Shah, this is too much. We know that the discussion has not happened. Em, phi, ki pynthut ïa u. There has to be a solid ground ba kine ki pynthut ïa ka ïaid ka ïaid. Haba ki ïaid la ka jong bapli petty business. Kan ki kamai ïa ka hok. Ki kamai ïa ka hok. Ki kamai ïa ka jong, ki ïaid ka jong la jong. Phi, ha ka por ba phi weng, ha ka por ba phi weng ïa kata ngam kwah ban kular noh. La i don kine, la i don kine, la ïaid kata ka jingïakren kiei kiei. Hynrei mynta kynsan kynsan ïa kiba ïaid ban tyrwa ruh. We cannot tolerate this. You convey the message to the government that we are here to not to allow it. Mo, you convey the message. Otherwise, there will be a problem. I'm telling you. This is too much. Ngim shah shuh. Phi, ka long kumne, ka long kumne. Sngap, am dei ang kren. Sngap, am kren. Sngap, phi. Haba phi leh ïa kano kano, ngi sngewthuh. Ki paidbah kin hap ban sngewthuh, te ka dei ban don ka jingsngewthuh lang. Hynrei mynta shu khang lad ka dei kaba don ka kam. Peit ïa ki jingsniew kiba don. Peit ïa kiwei ki jaitbynriew kiba la infiltrate hangne, kiba la ïoh ban trei kam trei jam. Phim lah ban peit. People are walking around the whole of Shillong vending drugs. And they cannot do anything. Ki pulit ki ïaid nangta ki leh ba ki ïaid lait ba ki ba ki. Ki leit noh sha office ki ong ba ki la wan ong ba wan ba Ardent ong ba kim shah. Namar lada phi don hangne ne kam long, ngan ym shah. Kane kam dei ka lynti kaba dei. Em lada ki pynwit nga ruh ngan ym mih. Ki pynwit ïa ka leit ka wan. Hynrei mynta ki ïaid ki tyrwa bapli. Em. Kito ba dei open open ki pulit ki ïaid. Namar sha shu ban peit ïa ka jingshah lehbeiñ jong ki briew ki jong ngi. Kiba rit kein. Ma ngi ngi ïaid ha ka nongrim jong ka aiñ. Ngi lah ban pynbeit haduh katne ruh ba ka don ka seng jong ki nongdie madan. Ma ki da lade ïa lade ki ïalam. Ynda kata ka daw ngim kwah te ban tuklar. Hynrei mynta ka la long palat ngi hap ban mih. Baroh shi katto ngim kwah ban tuklar namar phi don la ki jong ki ban mo ki nongïalam kiba la don. Lada ngi wan ma ngi ki la briew ki la ban ong ngi shim kabu. Hynrei this time ne ngim lah sha shuh ban shu peit. Hey, ka la long. Em, ki dei ban compensate ïa kato, ki dei ban. Kane da kaba phi leh da ka bor jong phi. You are instructed by the government, so you convey the message to the government that see, Bah Ardent has come from the Voice of the People Party, so we are asked to leave this place. Ki kam be-aiñ, ki kam be-aiñ kiba pynduk ïa ka jylla kim lah ban khang. Kane ka bym don jingktah ïano ïano kaba pynmyntoi ïa u baduk basuk ki wan ban khang. Em, ïa kata te ngim wan re ban ïakren. Peit mo. Baroh shi katta ngim wan hangne. Ngim kwah ban ïatuklar, phi la ïadon la ka jong ka seng, phi la ïaid kumto. Hynrei mynta namar ba ngi i ba ka jingleh jong ka sorkar ka long palat, namar wat kiba ïaid tyrwa ruh ki khang. Te ngi wan ïa kita mynta. Mo, wat nym ïakhleh lang bad kaba, mo, ngim kwah ban ïakhleh bad kato kaba mynshuwa, ka mano ba ïoh, mano ba ïoh. Phi ïaid beit bad kito ba la ïaid, kam lei lei. Te ka jingwan jong ngi mynta ka long ïa kine kiba ïaid tyrwa. Phi ïaid tyrwa beit hi, namar tang kawei ka long ba ngi hap ïa sngewthuh kano kano ba ngi leh ruh. Ka nongrim ka dei ban don. Ka jingpynwit hi kam dei ban don. Mo, lada ka jingpynwit te ngi ruh ngin ym ïa pynshlur. Kan pynwit ïa ka ïaid ka ïeng. Shu buh mynta ban pynkynriah ïa phi ban wan pynïeng da ka kali. Kata ruh ngim pdiang. Namar ka dei ka jingpynwit hi. Te lada phi sia mynta ruh phi na kaba phi ïa ïaid tyrwa phi ïa buh noh da ka shawla, phi ïa buh noh da ka miej ïa kata ruh lehse ngin ym ïa mynjur kein ïa kata. Ngin ym mynjur ïa kata. Te hynrei mynta ba ïaid beit kumne. Te khlem pynwit. Ngin ym shah ba ka sorkar kan leh kumne. Te phi sia ïaid beit te nga la dep kren ïa ki officer. Ba nga ngeit kin burom ïa kaei kaba ïoh, te lada ka sorkar ka kwah ban leh jubor ngin sa ïa peit. Ma. Ma. Ai shisha lei kine kiba ïaid lynti kumne ba ngi nga seng ruh ki kwah mynta. Ta ke. Tangba ngi ruh ngi don ka mynsiem sngew. Te. Tangba ngi ruh ngi ki long kmie. Kine ruh kine ki long kmie. Para baduk basuk ngi don ka jingpah ha ngi. Lada ka jia ïa nga ka jia ïa ine. Haba i ba mano mano. Ma mo. Haba i ba mano mano ha na ka jaitbynriew ka jong ngi kiba shah khñiot beiñ. Ngim dei ban hun ba ngi la biang ngi la jong ba ngin shu peit ka. Ngi dei ban ïa don kti lang. Kata ka mynsiem ngi dei ban don. Ngim dei ban ong kumta. Ki dei ki. Kata ka mynsiem ngi dei ban don. Ngi dei ban. Naduh mynno ngi la khot. Namar balei baroh shi katta, baroh shi katta. Hei, baroh shi katta ngi ïoh ki nongïalam kiba pharia ïa u paidbah. Ngi mynta ngi kwah ba u paidbah un ïatylli. Ngi hikai u paidbah ban tip ïa ka hok la jong. U paidbah un stad. Um dei ban long ban shu shah ïalam bakla. Ngi leh ngi ban pynkhlaiñ ïa u paidbah. Te phi ïa peit, ïa peit mynta, tyrwa beit. Te lada kumno kumno te mo. Lada ka sorkar ka kwah ban mih jingkulmar te ka mat sa khang ïa phi. Hynrei la ka sngewthuh ba kan hap ban shong, ban pynbeit, ngin hap ban ïa. Te ka don halor kano ka nongrim. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban pynshong nongrim kan. La kata ka jingleh ka jong ki ka pynwit ne em ïa ka ïaid ka ïeng. La ka jingleh jong ki ka pynthut ne em ïano ïano. Ym lah ban ong ba ka sorkar kan shu pyntreikam ïa kano kano ka hukum khlem da pynshong nongrim. Te kata ka dei kaba ngi kwah ban pynpaw. Suk ba suk jong ka shida ni. Kiba kren srang ba ni ma nga kan. Biang ma ta. Ma. Hei, kumno? Ta. Khublei shibun bah mo. Hai ta. Ngi dei ban shngaiñ beit ha ka jaka la jong haba leh ïa kaba bha. Ba leh ba sniew te ngi ngim kwah. Ïa ba leh ïa kaba dei ngim ïa sha. Ngi ruh ngi la da thew bha. Ngi la da bishar bha. Ta ka daw. Pyni dohnud wat ju ïam re, rangbah briew blei ïam. Nga tip thngan ba ngin ïakhun, dei ban ïam, dei ban ïakhun. Wat ju ïam ba, wat ïam. Wat ju ïam. Ym dei re ba pynïam. Ba, wat ïam re. Wat ïam. Okay. Ki dei ban pyneh rngiew ïa la chang ba dei pynïam. Sei pyrta ka por ba dei.